ka p.k@28 production ka ku play pi baro ki korolok ki basngau tenang banchan lengba kan ego kubor ni kwa ban pentip yo pi bahkan sadon ka fast dancing online competition kaban sapulong nado ka khala drik jong bungai bokendai arjar arthowai ka tarik bakado ban priang ya ki video kalong haga khat artrik bunai bosi pheu arjar arthowai ya kinong job on penbena haga khat santarik jo bunai bosi pheu arjar arthowai haga p.k@28 production ki kendom kilong kumne ya ki point jong kinong chat on khay na ki view ki like bat ki comment lacha ban chat tang ma wei leni angon ki nong ya chim benta ki la ban chat tang chi sin chat bat kasur ban chat ka dei ban long lai minute chidrong ki sur ban chat ha kan ne ga jing ya kom ki dei ban long ki sur khasi bat chang tia nong job hagane ga jingya ko kinsio lan banda haga music video lane ka film thmai ka ban sa permission da ka p.k@28 production ki price ki long kumne ka first prize ka long chi 1000 tangka bat ka certificate ka second prize ka long 1000 tangka bat ka certificate ka third prize ka long 8000 sanpa tangka bat ka certificate di consolation prize part kilong kumne kabanong kong sanspa tengka bat ka certificate kabaar sanspa tengka bat ka certificate kabalai sanspa tengka bat ka certificate kabasaw sanspa tengka bat ka certificate ya kijing tim bati kena pila ban phona kini kinemba banong kong nyau not san riu kendai pra not ar kendai baar pra hnyau pra hnyau lai san lane pila ro ban page na po jong ka description jong ka channel p.k@28 production ya ki price on like ai hayeng jong kinong jom da ka p.k@28 production kublai sibon